Yero you try. Yang ay kubli ipi ka kerteng ka batyang tam ko Jesus Christ. Kiba page naman ka Chanel. Ban kiba dan ki jaga kiba dan ki sem ka jong pi. Shopping ni asngo ikiting ka jublay tung ini lang ban. Syakri lam ka jirwai lam ka jiro. Ngit scam pin mat ka jingkar ku ka jong blay. Ngay you try. Ujing is na iba na junam man kasi ngan yes ngotang hami nadubadang kimenste adubas ngikan se ungan yai rai yagijing ba utrai. You try. Ujing is na iba na junam man kasi ngan yes notang hami nadubadang kimenste adubas ngikan se ungan yai rai yagijing ba utrai. Hajingim jong amelayayne Hajingim jong amelong u baba kat pangadang imban ring mensi ungan yai rai yagijing ba utrai. You try. Ujing is na iba na junam man kasi ngan yes notang hami nadubadang kimenste adubas ngikan se ungan yai rai yagijing ba utrai. Hajingim jong amelayayne Hajingim jong amelong u baba kat pangadang imban ring mensi ungan yai rai yagijing ba utrai. You try. Bilam yang aleng bat gading abdeng kami lidon hajan jongan ngatiba milong ukpa milong lok pa shisha ungan yai rai yagijing ba utrai. You try. Milam yang aleng bat gading abdeng kami lidon hajan jongan ngatiba milong ukpa milong lok pa shisha ungan yai rai yagijing ba utrai. Hajingim jong amelayayne Hajingim jong amelong u baba kat pangadang imban ring mensi ungan yai rai yagijing ba utrai. Hajingim jong amelayayne Hajingim jong
melong baba kat pangadang imban ring Mynsiem ungan yai rai ya kijing ba utra ungan yai rai ya kijing ba utra ungan yai rai ya kijing ba utra ko try ngi aingo ime ko try Jesus ablay jo ngi aingo try ablay bagi mana ime ko try melong play ba yai ne ko try melong play bam jukala melong ju mendimentas ki bam jukut ko try ban ngi aingo try bagi yo ban syakri ko try yo ban mana ban ro ya me Jesus hallelujah hallelujah Jesus tangu Jesus long ka jinggerman haka jingim jonga Jesus tangu Jesus long ka jinggerman haka jingim jonga Baroki jing angnut kadono ngapendem yeki hakik ti jome Baroki jing angnut kadono ngapendem yeki hakik ti jome Namar day haka monjong mengalay no Namar day haka monjong mengalay no Jesus tangu Jesus long ka jingkerman haka jingim jonga Jesus tangu Jesus long ka jingkerman haka jingim jonga Baroki jing angnut kadono ngapendem yeki hakik ti jome Baroki jing angnut kadono ngapendem yeki hakik ti jome Namar day haka monjong mengalay no Namar day haka monjong mengalay no Jesus tangu Jesus long ka jingkerman haka jingim jonga Shisha ko try ayo yeme Bamelong ka juba melong ka jingkerman haka jingim ka jingitro Try ngi shu ayo yeme ko try Nang melong ka jinghon haka jingim ka jingi Ban ayo try Namabagi ba pet ko try Jesus ablay Kiba syakri ko try hagi Mynsiem ka jingi Kibidan ki jaka baro ablay chuma Jesus Shisha try melong ka jingkerman haka jingim ka jingi Bani ayo yeme ko try Malong malakir ko ka mo Jesus Amen Hallelujah ngi aingo yu blay hagan ga sngi sa chasian pat
Yo banwanra ke kubor ke bahaga gospel juga bor. Syafi ke bait ke bala siuspa ke jengutrai. Nga kublay fiha ke kerteng ke jengutrai baru nong penem jongi ubau Jesus Christ. Hagani ke sngi nga kwa ban penpuli ke wei ke bentana gaktin ke jengublay. Bagata galong na ke siti ke beningkong ke jengu Apostle Paul. Siya ke Tesla ni. Hakalanong kabasan. Ngan pulitang ya kaway katakot kanang bagi Mynsiem ya kapor. What pynlip no ya Mynsiem. Laningin bu ya kaway pat karukom kabakambet kam shangai kam renti. What pynlip ya kadeng kajong Mynsiem bakoy jong ublay. Katakan ni kubor kabangin yo osngaw kani kapor kabamantagi bayi kajong ublay. Shua bangin jam shaprang tong ina dway kani ka klep mat. Ublay ubau kpau jongi ubahabeneng. Ngi aingu ablay na kabanda kani ka kenta ban ngi IT kani ka por. Ablay ha ka jing tray ka bastat ka bakraw ka bamayan ka joma ko Mynsiem bakoy. Ka basdang na nga ablay uba kren ya ka ktien. Sharay bat pendap ya nga ka jing IA ka joma. Bat sikita barok ki biyo snow ablay. At rayman penkendu ablay ya ka hok ya ka pop bari ka jing bishar. Ngi aingu ko Mynsiem bakoy. Bangiem ha ka ni ka por ablay jing ka por. Ka badiang hon ablay. Kaya ka jong Mynsiem ablay. Jangan bat men kerku ya kita baro kibiyo snow ya kani ka kubor bat kinlong kibala kerku ngi duai ha ka kerteng ka jong utrai baru nong penem jing Jesus Christ. Hallelujah. Amen. But amen. What pynlip ya ka ding ka jong Mynsiem bakoy Mynsiem jong ublay. Ublay jongi ong ka shitish ge Hebrew hakalanong ka bakat ar ka kot ka ar pokondai. Ublay ulong kadeng bat kadeng ka babamdo ka ba penkut ye ka no ka batengit bat uni ublay jongi usngo baban penpau upenpau hakadur jeng kadeng ngiyo iyo hakasin ka beningkong Moses upej shaulum jeng ublay ulum Horeb lani ulum Sinai ngiyong Bat uyoi bagadon katadem hajrong jauh ulum bat kadon kading. Baru Moses uang haka kitab Exodus kena kebalai. Ngan pai kerpang uang. Ngan pai kerpang bat kumta ulalek. Ulapoi tiap hajan jong ketika lau beniap kabam ing du no ong kaktien kajong ublay. Kendet kensan uyo snow ya kasur ka jong utray ka bakren yo Moses launo ya gitu ke juti ke jome namar kata ka jaka ka ba meyeng ka long ka ba kentang uang ublay namar Moses ulong nongway na kata ka jing tray ba mayan ka jong ublay kasin ka ba ningkong ka ba unyo snow unyo i kumta haka jing ka jongo baradin ang tao ublay ukrencho Moses ngalayo snow ya ka jing linear jo ki kun Israel ki briu ka jonga haka kti ka jongo paro haka jing long rao kilet no mami ban pelat mrao ya ki ong ublay yo Moses bat ngitip baro Moses uay daw namar baulong batluan. Bat henre kabakot uhaban ko ngu yublay ban pinlingkot. Bat kumta ulalet show faro ban pelat yagi kun Israel. Kani kading kadani ka jingkot kabakentang. Ublay ukren show Moses lingba jo kani kading. Bat ula kot ya uda ka jingkot kabakentang. Hallelujah. Hallelujah. But uaya uya ka kam bat kata ka kam kan long ba unlong unong pelat mrau ya ki kun Israel ki badon ka ketiga jong faro kum kim rawi on daula let shatay sha Egypt show faro bat kum tala pelat mrau ya ki kun Israel naga ketiga jong faro
Bangi yo I sakaway pat kasien ka bangi I baka ding ka pau bat ka presence ka jong ublay lani ka jingdon ka jong ublay ni puli ha ka kitab Exodus akal nong ka bakat lai ha ka khot ka ba arpaway anda ha ba Moses ulatay ka tabernacle kat kum ka jing batha ka jong utray ki kun Israel kila shong saudong jong ka tabernacle baru blay wan pau pat sajusin kum urishot ding men miet bat men sngi urishot lo hakapor ka bau blay wan pau kum ta hakatabernacle ki kun Israel kim let shi ki jing tray ki jongki ki shong saudong jong ka tabernacle baru blay open pau yaladi kum urishot ding men miet bau don ringkat bat lagi jong Gabriel hang ning yu no rishot ding ka penlong ya ki kun Israel bakin sngo kamen namar bo blay udon hapdeng jongke bat ka pelat ya ki na ka jing shapting namar bo udon rishot ding ubaki yoi markmat bat nganget scam bo no rishot ding ube yaki nong shun ka pensyap tieng yaki nong shun lane yaki mrat klau utau de blay uba sngoba ban penpau yelade pilaban puliru haka kitab Exodus akala nong ka basau pau haka de khot ka balai pau pra uta urishot ding udan baro shimir hadu banda shai ka step kaya ka jong ublay ukpa laong ublay hapdeng jonge sakaway pat ka benta ka jingdon juga ding ka jong ulan ka taga presence ka jong u lada pin puli haka kitab jong Jeremiah haka lanong ka ba arpau haka de khot ka ba prabat ka ba kendai u Jeremiah u prophet balatong do ublay udonia ka message ka jong ublay siya ka jat benriu Israel kamtam bat habau kren bat yai kren ya kata ka kubur ka jong ublay I penban kumbaki kentat ya kata ka ketien ka jong ublay la de pipuli haga de khot ka ba pra juga de nong ka ba arpau bat kum tau Jeremiah uong kum ni tung ini puli bat nga ka ka por kam ta naga kitab jong nong itkhulpa Jeremiah haga nong ka ba arpau haga de khot ka ba khandai ka Bible ka yathu kum ne tung ini page bat ladangan ong nganom krenshu syapang jongu nganom krenshu haka kerteng jongu hang tangate don haka donut jonga kum ka ding ka ba me bala set kop hapokis ing ke jonga ngala thaj bankan bat ngam la shu ong prophet Jeremiah namar ba uyo iba kita ki briu ki kentat bat yai kentat ya kata ka kubur ka jong ublay syaki lingba jong Jeremiah ulamot ban keno ban kren ya ka ktien lane ban pa ya kata ka kubur ka jong ublay syaki andang alat mu ban le kumta wang ka don ka ding ka ba me hapo ka donut ka jonga kadeng ka ba me hapo ka do nu jongu ka de ka ktien ka jongu blay hakalanong ka ba arpulai wang hato ka ktien ka jonga kamlong ka deng banga ko abanong ikik bi ka jongu blay ka yo snow ia ka de ka kubor ka de ka por dana pleng jom pi ki bla mat ia ka jing pin baptis ka jongu Mynsiem ba ko jongu blay kat kum ka ba ong do yo anes nong pin baptis nga pin baptis ifida ka Henry ondalawan mau u Jesus Christ u bakam kraw ban yau mau kanyon pin baptis ifi da ka ding ba do Mynsiem pin baptis da ka ding nga kwa banong ha kanika clip mat kamanda don kibala mat ia ka jing pin baptis ka ba da ka ding ka do Mynsiem kat bangadang kren ia ka de ka ktien kata ka ding kanang me kanang klang hapo jong fe dan pat kibas liang kanika ding kan habru syafi iway payway kanika ding ka jong ublay kamkot tang hakalau bniap haulum horab
Kam kot tanga ka tabernacle, urishot ding. Kam kot tanga haka donut bada ka chieng ka jong prophet. Kanika ding ka jong blay. Ka hap haka sngi Pentecost, haka kamra ka bahaneng, haka shispa arpaungat. Ka Bible ka ongkom ni, ka basngobang ban puli, hakikam ki apostle, haka lenong ka baar, haka dekot ka balay. Sngap ki bayi ka jong blay. Nganget kat bangadang kren ya ka degaktian, don na pdeng jong pi ki ben mat, ya ka jing pensle, bat ya ka jing pendap bor, wat ka jing pen baptisi, ka jong Mynsiem bakod, sya ka jing yem ka jong pi. Ngin puli ka nong ka baar ki kam ki apostle ka dekot ka balay. Bat lapau haki, kit lit ding ki bapat penat, kum ka ding, te kala syong halor uway, pa uway nagi. Ong ganigaktian ka jong ublay. Kasyong haway pa way. Hakita ki sispa arpaungat. Kiba dana ka kamra ka bahaneng. Kiba ab yo Mynsiem bakod. Kumbalakular dauk pa. Hallelujah. Moses ti habu yo iya ka ding haulum jong ublay wang ngan pai kerpang. Siyaw daw ulum jong ublay. Bat kum tau poi hakata ka jingdon ka ba flaga jong ublay. Bat kini ki shispa arpaungat pat haka jinglong kaway. Ki ab yaw Mynsiem jong ublay. Kumbawang kau jar ubasliang to ay unwan. Bat kum ta kilap diang, bat kila kren haki way pat kitulid ong gaktiin ka jong ublay haka sngi Pentecost. Bat kani ka jing kren na kiway pat kitliid kani ka dak jung ka jing pdiang yo Mynsiem bakod. Haka sngi Pentecost, haka nong ka baar, haka lenong ka ba sipaw pat na kikam ki apostle, haka ying jung Cornelius, kat bau Petrus, udang yalap, ya kaktian ka jung ublay, Mynsiem, ulahap haki, bat ki kren, haki way pat kitliid, kadan ka ding ka jung Mynsiem bakod jung ublay. Kumju akalanong kabakat kanday kikam ki apostle, habaw Paul, ubuk ti Lord jong kita kisenran ki balangit, balayok pen baptis ya ki, bat makiru kilap diang yo Mynsiem, bat ki kren haki way pat kitale. Ngi kren yuan ra ega diga kubor ki bayi ki jong ublay. What pynlip ya ka ding ka jong Mynsiem bakod jong ublay. What let pynlip? Kata kadai ka jing kwa ka jong ublay. Nabar ba kanika ktien, iya ka bala tho na ginong tho ki bapir. Ki tho hakabor ka jong Mynsiem bakod jong ublay. What nyo ben ya ki jing ithula pa, ka jing mana. But what adong ya ki thlid, don ting ting ki bri ki ba adong ya ki thlid. What pynlip yo Mynsiem bakod jong ublay. What pynlip ya ka ding. Kata kadai kaktien ka jong ublay, siya piway ki biyo sngaw, haka ni ka por ka babanta. Haka no ka rukom ngi pynlip ya ka jing tray ka jong Mynsiem. Haka no ka rukom ngi pynlip ya ka ding ka jong Mynsiem. Kalong kum ka jing maham ya nga kung way na ki pastor, ya ki way pat ki pastor nong yalam haki balang, haka jing bom tip lese, kala balong baka donut kambet badu play. Kum nongi kum pynlip wat ya ka jing tray ka jong Mynsiem. Don giba kum kita. Nadu kiti kisngi hadu kiti kisngi don shibon. Henry ka jing kot ka jong play kalong wat pynlip ya ka ding ka jong Mynsiem. Hatu pim tep baka taka met ka jong fi kalong ka ying shong ka jong Mynsiem bakod ubahapo jong fi. Ya uba pila yok no blay, bat pa pim long laki jong hi, ong ka ni kaktien ka jong blay, haka siti ka baning kong sikinong koren, haka nong ka ban rio, lada pipuli, haka dekot ka ba kat kendai, ka met ka jong hi, ka long ka ying shong ka jong Mynsiem bakod jong blay, ong ka ni kaktien ka jong blay. Day na ka nakataong idon kamban kenmao, ban syarai, bat duai,
habangila priang ya kata ding ka jong Mynsiem haka jing ka jongi ba kam de yang ida banda lele ban pynlip ya kata ding ka jong Mynsiem ka ba hapo jongi ong ka tien ka jong blay ngan sim nuksa na kini ki arngot ki brio ki ba kraw ki ba blay ula thong bar ula jiet ya ki komno ba ki pynlip ia kata ding kaba ublay ulabu aka jingim ka jongki ningkongin pet badga haga kitab nong bishar la dapin puli sipang ka jingim ka jongu Samson wangel jongu try ulawan pau haka kami ka jongu Samson baru laong hakmi pansapun kon baru tau kun uba pansaka ulong nasar jongu blay baru tahu dia Samson pambet bandi wine padeban rikut ialah de naba pansapun unasar jongu blay kendiat por andala dap benai kala kakun sinrang bat kala kerteng yau Samson bat onda ulaki ulasan Samson ong gaktien ka jongu blay Mynsiem jongu blay ula penskun yau Samson ong ka kitab nong bishar wow kalau ka bakraw hadu kata baru Samson andala penki yau da ka bor ka jongu blay upniap ya ki hajar ngot urat ya ka get Gaza ujob ya ki Filistia nakapor sikapor Henry nasar jongu blay uyayale kai bat kata ding blay kabadon hapo jongo uyayale kai shisin arsin laisin kumta ule kai Henry kapoy kasien kabau syambau blay ula kenria nau habau blay uan hakabor ba habau kenria jar ukenria nafi kibyo snow kibapet ia kadika kubor kadika por kamda lata pim sumar what pynlip ia kata ding ka Mynsiem kabahapi hato pim tep bakamet ka jompi kalong ka ying shong ka Mynsiem bakod jongu blay hallelujah Samson ushakin oy hapne jongka Delilah hakabakot hakikintien kro kjor jongka ulaya thulot ya ka jinga day ka bari ka jongu baru blay saliasho hakabakot kala pniot hiya yau hakikot siu ka jongka kala shim ya ka kanshi kala kap yau snyu bat ya ki hinyo ki jingkodor haka kli ka jongu nasar anda kala dep kap ulayo tia jar kasakirsiu yo uyeng ukenter kumba menshwa wang nganle kumba menshwa Henry umla banle syukumta namar bau blay ula kenria bat ki Filistia kila kemsuk yo namar baka ding ka jongu blay kala lip haka jingem ka jongu Samson kila klau ya ki ya baro artli ki pelau kmat ke jongo baradinan takila buyu haka yin teliat bar ulalong kumumrau jong ke Filistia ubajak buram kajak benriu Israel kala jak buram bat kadap deka jing syapting lapenjak buram ru ya ka kerteng ka jongu blay jongu Samson kata ketika ka bangiyo ia ka kitab nong bishar nadukal nong ka bakatlay ladapin puli what pynlip ia ka ding ka jongu Mynsiem bakoy ka bahapi kibayit ka jongu blay sayo way brio ubakraw ba haka Bible yaw ba blay ula jit kirpang udon ya ka rinyeng ka bajrong ba utaw deus iem sol ndano ba kam jrong ban ya u Israel
udeiru usamla ubabhabriu udeu briu balajit kirpang ban shongru hakakets iem baru niru ula penlip ia ka ding ka bau blay ula bu haka donot haka jingem ka jongu langin puli haka kitab jongu Samuel ka baningkong haka lenong ka basipau anda kum tahu Samuel ula shimshi tendong ka umpniang baru ula the halor ka kli ka jongu baru ula do baru la ong hausol hatu traim sham la pensle yame ban long unong yalam usiem halor ka benta ka jonguhi wang Samuel bar andala pendap ya baro kata ka kam ka bau prophet ude ban pendap hakad khot ka bekendai ti habau solula paidien now prophet Samuel ka klip mat ka bau paidien hadien bala orden yo la ai haus im sol da ka weipat ka dot nord hallelujah la ai haus im sol da ka weipat ka dot nord hakad khot ka bekendai ong ka negaktien ka jongublay la da pim puli shushu hakad khot hakalenong ka basipo hakalenong ka bakatway hakad khot ka ban riu baru Mynsiem utrai ulah hiarjur haus im sol nakapor sakapor la pendap yus im sol dakabor ka jung Mynsiem bakoj kadang ka ding blay ka ba me hapo jung im sol henreu niru ula penlip ye ka ding way dakaba ula kentaj ban ko ngo hakapor ka ba ula yo ye ka jing tha now blay lengba jung prophet Samuel ban let shaki amalek ki balale bamman sat persya ye ki Israel lek bat pendu thiau ye ki amalek membet ban lute bat kum thala pha yus im sol bat ula lek haka jing job la job thiau ye ki amalek henrei ki amalek ki de ki nong ri jing ri ki bestat bat ki don haki ye ki mrat ki besngat ki babhatam ka penlong ye ki Israel bakini kwa la penshoy ye ki khamat ki jongki komta ki la lute ye ki jing lute ka babhatam bat ki la wanra shala ka jongari ban ki da ka baki ong ngien penlong ye ka jing knya shautra yu blay jongi penbanu blay shem sngoba baru la pa biang yu Samuel u prophet u bru jongu so hato melale mela pendep ya baro ka bau blay ula ong hame baru simsol ruang hoj wong ngalale kumta Samuel kiai kita ki bapa kita kede ki jingri ki besngat ki bangimut ban penlong jing kenya shu blay upat ba ukwa ban lute upat ba ukwa ban shim yaki ban long ka jing kenya baradin prophet Samuel wang hato ka jing ko ngu kam kraw ban yaki jing kenya hato ka jing ko ngu kam kraw ban yaka klen ki lang so mo wang u prophet Samuel kata ka de ka klip mat ka bau blay u kentaj yonus iem balajit jongo barus im sol ulahap no kumus im nagadaga ket namar balay ula penlip ya kata ding ka ba me hapo jongo kata ding ka jongo blay ka ding ka jongo blay kam kotang kata barus im sol ka Bible ka yathu ladapin puli hakalenong ka kitab jungu Samuel ka baningkong hakalenong ka ba arpau pra ka Bible ka yathu bau sol ulalek syakanong kren bertong baru pawat aki syakri ke jongu
Anda kum tahu sol ula ongala ki syakri ka dekat ka banyo. Tuat kerki hangada ka kentai ka besong suoj. Bangan yok let syaka. Bangan kelina ka. Bat ki syakri ka jongu ki lea tua u. Hakami kadan ka wei ka kentai ka besong suoj. Ha endor. Baru sol ula let. Ula riam per ya le banong penithu ya ka. Baru ula let. Banya sela. Banya slok. Ban wat jing start. Badadinan takai ka baca. Ukwa. Bahkan penmi yu Samuel buun keli. Jing keli nau. Bat anda kalale bertong. Long. Tiu Samuel ulong hausol. Balai me penki ya nga. Ya kaban penmi ya nga. Kadekot kabakatsan. Tiu sol ulay ito. Mga ngala shipano kap uang. Ngala shipa. But hadien Samuel prophet ulay ito. Sol uang. Ublay ula kentat ya man. But ya kakats iem. Laai. How David. Usyakri. Balajit jong ublay. Kaklip mat kaba prophet Samuel ukren. Ya ketika kentien. Usol. Ula kelon kram. Haka kendo. Uniru balajit jong ublay. Uyaleka. Ule bom sutnyo. Ia kata ding. Kaba ublay. Ubu haka jingim ka jongo. Bat kumta. Kaba kot jongus im sol. Uyap lenway. Wat yaw nong penyap. Mynsiem yaw nong penyap. Bat uhap ban penyap. Daladehi. Ladangin puli ki dekat ki babon. Wat pynlip. Ia kading. Kajong Mynsiem bakod. Kabahapo jong fei. Kibayit kajong ublay. Kibasngo tanat ban snap ya kanika kubor. Hakanika por kabamenta. Ngatip bapidikin nasar kajong ublay. Ngatip bapidikin balajit kajong ublay. Don kibala kren na kiwaypat kitalit. Don kiwaypat kibala mat. Ia kijing ay. Kibabha kajong ublay. Let's see him sut nyo. Pile sting pinyo sting. Pile bom salya. Pile mutalab. Bat kam ya per na kaba aik sud. Ong kaktien ka jong ublay. Lingbao prophet Samuel. Day na kata deng kalib. Hatu kan ikan sngi ka ba sasyan pat. Kata deng kan me. Namar ba kuwa. Ba sayhon ba sa tadem. Unlip no. Penban ukwa ban penme ding yaw sayhon ubasa tadem. Unom kot tanga katadem unkam ding snon. Hagani ka klip mat ka jing kot siya iway pa iway hagani ka sngi ka bamenta. Ngayo sngo ngati ka na namar ba ka Krisyan ka katien ka jong ublay. Kaday ka sur ka jong Mynsiem. Ban kren ya gani ka kubor. Shapi iway pa iway. Ban kren ya gani ka kubor. Shapi gibi osno. What? Pynlip. Ya kating. Ka jong Mynsiem bakon. Kabahapo jong pi. Namar ba ki met ki jong pi. Kilong ka ying syong. Ka jong Mynsiem bakon. Jong ublay. Nginilit bat nga ka city. Siya ki Ephesus, siya ka jong Apostle Paul, unong tay balang basta. Sa kaway ka kantien, kabaya dyan, ba't ka di ka kantien, wat pynlip? Kung ka di ka dekot kabalay po, to wat pinsngo si pi, yaw Mynsiem bakod, jong ublay, hallelujah. Wat pinsngo si pi, yaw Mynsiem bakod, jong ublay, ang ka di ka dekot, kabalay po. Ang ganiga dekot kabalay po. Kirukom ban pinsngo si yaw Mynsiem bakod jong ublay. Kilong hakirukom kibapir. Kumbangilay kren bat ka jingim ka jong Samson. Kumbangilay kren ya ka bat ka jingim ka jong Iem Saul. La pinsngo si yaw Mynsiem jong ublay. Bat ngiru ganiga sngi ka mamenta. Ngila ban le kumta mangiru kumjo. Ngilaban pinsngo si yaw Mynsiem jong ublay. Hakani kerukom. Ngida pet ban nga hakani kapora kadekot kabalay paway. To bread no na pi ye ke jing tang baro.
ia ka jing ki bitar, ka jing bitar, ka jing kau, ka jing kren ben, lambat ka jing pensneu, baro. Kidon ki bakin japruthay, ki bangiri, haka jingem ka jongi. Kidon ki jinglong ki bakin japruthay, ki bangi, ngidang kumta, ngimpat bread yaki. Ka jing ki bitar, kau. Nang ta ka jing pensneu, ka jing kren ben, shibon ki weipat, ka ni ka kren, haka jing yaday, para banget, para brio, ladang ngim kot ngim wai no, ngi pynlip ya ka ding ka jong Mynsiem ka badon hapo ka jingem ka jongi, lada ka ding ka jong Mynsiem kan lip pinja lenti, keno ke be ka jong play, wang bread no, ya kita ka jing pynwet baro nganong biang sejasian, ka jing ki bitar. Kajing bitar, kajing kau, kren, ben, lemba kajing pensneu, kajing biria, talaha kajing yam, kini kimlong kiba pensngo bahayo blay. Penban ngide ben long kom nehe. To pinlong kiba lesbon paralok, kiba jam no, kiba yama paralok, kumbo blay, how Christ Jesus ulamap yefe. Ketika dekat kebalai pawai, kadai kebangi pynlip, kadekot kebalai pawar, kadai kebangi dang yai penme, ia kading kajong Mynsiem, da kajingem kababha, kabasay, ia kisok kajong Mynsiem. Hallelujah, hallelujah. Kibayai kajong play, ia kata kajingem, kabapensngo bahayo try. Hagani kajong CTC Ephesus. Hagalanong kabaningkong. Lada pipulia ka dekat kabakatla ay kaong kumni. Hau mapiru. Haba pilayo sngow ya kaktin ka jing shisha jaga gospel. Ka jing penem jongfi. Hau ba haba pilanget ru. Lashon shap yefi do Mynsiem bakod ka jing kular. Tau do Mynsiem bakod jago blay. Ka klip mat kabangi pediang ya ka bor jaga gospel, kabangi IT ya ka jaga jingem mau Jesus Christ, namar habala ya lap ya ka gospel, kata kabayo snow ya ka tien, ka penka ya ka jinget, la penka sin ya ngi, na ka bor jaga tien, la shon shap yang iru, da Mynsiem bakod ya ka klep mat kabangi pediang yo Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah, amen. Lashon shap yangi, dagabor jong Mynsiem bakoy. Shushu ka Bible kong, ubalong ka senjat nakabanta jongi, hado ka jing siuspa nakabanta jonguhi, knang ya kaban ya ro, ya ka buram ka jongu, kaktin ka jongu blay, kaya tu syai, lashon shap yangi. Hadu kata kesengi juga jing siuspa. Lashon syap yangi nadu ka klip mat kabangi pediang yo Jesu. Lashon syap yangi hadu kesengi juga jing rongno onggan ka ketien ka jong ublay. Ladangin pulia ka diga por ka bamenta ki bayi ka jong ublay. Let bat nga ki kam ki apostle ka bangi lada pulia mene ka nong ka baar. Anda kala poy kesengi pentakas ki baro ki laya don lang hakaway ka jaka. Ringka baga donon, kaba upkermen, ia kata ka kular ka jong ukpa yo Mynsiem bakoy. Te kendet lawan ka jing sawana beningkum kala ba bekretep, bat la pendap ia ka yeng barokaway. Hakabaki ya syong, bat la pau hakikit liat kiba pat penat kum gading, te kala syong halor way pa way naki. Hallelujah. Kibriu kiba up yo Mynsiem. Ubalong ka kular ka jong ukpa. Klempep ublay un ay yo Mynsiem haki. Haka jing yat lenti jo ka jing syakri ka banga syakri. Ngalayo ban bat ya ka ding ka jong ublay. Haka por ka banga syakri.
ia ki arngut ki kena ki badang haka kerta ka badang red. Anda ngala bukti highway na kita ikna. Anda ngabu haka kli ka jongi. Ngapan weng ya ka kti. Namar bakadan ka bor jaka ding ka jongu play. Kabangamla banbu ya ka kti ya ka kli ka jongi. Iyo ka ka emotion dan ki baong. Ngakot ya highway badi ki ar badi ki laingot ban pensisya. Bad baro na ki yo snow bakadon ka bor ka ding ka jong ublay haka kli jong iti kna mayim te pe tang bakadon ka ding ka tlit ding ka jong ublay haka kli ka jong i bas kawai pat ka sien kat bangadang syakri ya ka koi ka kna samla ka bara ya ki kti baradi nan tanga bat ya ka kti ka jong ka bar ngaduai ka klip mat ka banga bat ya ka kti jo ka kna samla kalong kumbanga kam ya ka ding ya ka tlit ding ngabat pelat ya ka kti ka jonga maka don ka ding ka jong ublay ka pentikna hatu pimtet baka met ka jong fi kalong ka ying shong ka jong Mynsiem ba khod jong ublay lada ka ka ying shong ka jong Mynsiem ka don ka ding ka jong Mynsiem hakikti how to live haka jing mat jing prakat haka long ren yang ka jongi barok away ladang sumar bha ya ka ding ka jong play what pelepi ya ka ding ka jong Mynsiem ba ko jong play hallelujah hallelujah haka kamra ka bahaneng ki don shispa ar paungot but mday shispa ngot ki ba yo ya ka ding Mderu shispa kat kendai. Baro shispa arpaungot. Ki mat bat ki yo pediang ye ka ding ka jong Mynsiem ba ko jong blay. Bat ki kren ha ki wei pat ki thle. Don wat ki nong hikai Bible hi ha ki ni sngi ki len ya ki jing kren ha ki wei pat ki thle. Ngangam shem kren thle haka bor briu ka jonga kadon ka jing penki ka jong Mynsiem jong blay bat kum tanga kren om tang mangahi don sibon ki reunget ki ba kren na ki wepat ki thle haka jing penki ka jong Mynsiem ba ko jong blay tadagay ka bakabal ka kren ya ka engin duay ngin tepshu hinreu tau Mynsiem hi uut her hapo jongi baru ya kren baru blay nakabenta jongi udon we pastor ubau blay ula jiet kerpang ula penyeng kerpang ula pensle kerpang yau hakajat benriu ka jongi wat la udon baru syakri haka kenhun kabom syam hikai gitlet Kim kren hakit liet hakit jingya seng ki jongki. Shisha don le se ki bla ban kren marway le se habakilet ki wei pat ki jingya seng ti kenapa? Utau pastor wong yala ki jongki nong yalam namar budi pastor bala rangba haka kerta ka ba propose nem. Hey, what let adong baki kren haki wei pat ki liet. Mdei namar ba pikam snow to haka ba kenja Mynsiem. Syapang ka bekenja Mynsiem. Day namar ba pimtip ya ka jing tray ka jong Mynsiem ba ko jong blay wong. Sangeno wat adong shu. Namar ba kitlied ki day ka jing ay ka jong Mynsiem ba ko jong blay. Wong utaw pastor uba kren ya ka jing shisha. Hangtay hakasngi pentakas shispa arpaungot kidon hakakamra kabahaneng. Baro nakikikren bat kiyay kren hakitlit kibatmay. Kabalang hakisngi kibakatdo. Kabalang kanong let kurem. Kabadap daw Mynsiem. Kakren hakiwaypat kitlit. Namarutaw bakren hakiwaypat kitlit utay yalade. Kitliit
kidikit dak jong ka plia ding ka jong Mynsiem ba khoi jong blay wat pen pep ia kata ka jing tray ka ba kentang ka ba kraw ka jong utray sekawai ka bentang ka ba khatdu ka ba ngakwa ban kren ka ni ka por balengim day ban pynlip yu Mynsiem wat pynlip ia ka ding ka jong Mynsiem balay fide lada pi pynlip yu Mynsiem ba ni ka jing tray ka jong o Pinom don benta haka jing rong no. Kalemu Mynsiem ka balang kam don bor ban kot shaka jing rong no. Haka sla ka ba khat du jeng ka Bible ka jong e. Kitab jing pen pao ka nong ka ba ar pao ara ka khot ka ba khat nyo. Teu tau Mynsiem bat kata ka nong let kurem. Kiong towan try Jesus. Mynsiem bat kanong let kurem. Ndai tang kanong let kurem. Mynsiem bat kanong let kurem. Towan try Jesus. Mynsiem ude usenjat. Usenjat ong kasitis ki Ephesus. Bat la ai yau senjat hangi. Bat ngi up satan kasngi ka bakrautam. Bangini Hashem bat unong let kurem. Hallelujah. What pynlip ia ka ding ka jong Mynsiem ba khoi ubahapo jong fe lada dan mau pim don benta haka jing rong no dai mau ba pen kre ia fe dai mau ban sekresiu ia pi haka senya jong ka jing ya lenti haka sni ke ba khat do dai mau ban kersiu ya pi haka senya ka ba kenjam Mynsiem Pinom shaino unwan hakmi wan bat kumta la kersiu yapi bat kumta pilet lem baru wat pynlip ya ka ding ka jong Mynsiem ba khoi jong blay ka ba hafi hakalenong ka ba ar pausan jong ka gospel ka jong Matthews kaya thu na du ka khot ka baning kong shapang ki shipau ngat ki thai sati ki ba up yo nong let kurem baro ki nong yalap baro ki kinhon ki yakren ban pen kre ya ka jingwan ka jong unong let kurem ki yakren kini ki shipau ngut ru ki yakren ki sangut ki ba start ru ki kren ya ka jo ki ba bit ru ikum ba ki kampna ba le sela banong ki akran ka jo ke te ba Henry la pnia klat ya ki san ki ba start san ki ba bit haka kenta ka ba khaddu haka kenta ka ba khaddu ka jing pnia klat ka dei haka benta ka ba shapo ka jaka ka ba mlaban yoi Kile kumno ki up yo nong let kurem nang ta pa de ki don ye ki khulpi ki jonki bat san ngot la pleng jonki ki don ya ka pniang hapo jang ka khulpi bat san ngot kim don satya ya ka pniang ong ka ktien ka jong blay anda ka ding perta kalawan unong let kurem mulawan ki khore ko abanong upat Kristan ubabon ula ban anglingo haga klip mat kabunong let kurem unwan lada kim don yu Mynsiem ba khu jong oblay haga khot ka ba pra kita ki ba bit te ki la ong ki ba start to ai hangi naka pniang jompi na ba ki sharak ki jongi kin saleb no ayangi naka pniang ka jompi ki pan keliang nama ki sharak ki jongi kin salep no ka jing pen kre ka jongki kam pat biang ketika pniang hapo jong ka khulpi ka kren yo Mynsiem ba khoi jong blay Apostle Paul
Hakikam ke apostol la kalanong ka bakat kandai on daw la syam ya kisenran ha Ephesus baru kali ya ka jingkali hado pilap diang yo Mynsiem bakut men ba pilang hado pilap diang yo baka jubab kalong ngim syam tip wat lau la don Mynsiem bakut kiong te hang no la pen baptis ye fe la pen baptis hengi hakajing pen baptis ka jong Yohanes kom tau pen baptis arsien ia keru baradina taon dala de pen baptis ya ke ula bukti halor jong ke kilap diang yo Mynsiem bakut ong kaktien ka jong ublay ngine pule bar nga gini ki kam ki apostol hakalanong ka bakat kandai ayu ka Bible ka kren te ondau Paul ulala bukti haki Mynsiem bakut ulawan haki kata-kata ka balang ka bapura kiba yalap ya ka gospel but kiba hikai badeban pediang yo Mynsiem bakut kata-kata ka gospel ka bapura but adina takai ka baja andau la bukti syakri jong utrau apostol Paul kila kren de kitulien kia thula paru te kidon baro kumbakat ar ngut kirangba ta de ge ka bagal ka kren kalong kumta ka ying jo Cornelius baru Petrus kat bodang yalap ya ka gospel ki kren na ki we kitulien balapen baptis umpat yakin yo isai kedarba ngakwa banong nga kanika por kamanta kabi ik jong ublay what pynlip ya ka ding ka jong Mynsiem bakut jong ublay ka hapo jong fe lada ka lip pinsa ong kum ki sangot ki babit ki thai sati ki sharak ki jong ikin salib bad onda kila mare shane bat shaway ban pan ban wat ban netiet pniang ki poi anda gila poi ha baranda juga kata yeng pling ilawan konong let kurem wang kilet no ngam itu ia fi wang kapor kala dire bat kim syam yo benta bat unong let kurem ngakwa banong ngakani ka klip mat ke bayi ke jong ublay IT la ka joka jingem dap do Mynsiem IT la ka joka jingem Sya hadu ka jing pen baptis ka jongo. Pin long ki bala kirku. Kani ka jan miet ka bafla ki ba ka jongo blay. A khot ye fi I way pi way haka kirteng ka jongo Jesus Christ. O ba ong ka mento ye fi bangangan lek no. Ba unyo wan mau Mynsiem joka jing shisha. Ondala wan mau saya lam ya fi syadu ka jing shisha baro ong kaktien ka jong ublay lam dau don Mynsiem nginam yo ya kata ka jing hikai ka bajanai biang tang hakit balang ki jongi bat hakata ka jing syakri ka bangingi pendep kom ki syakri ki jongo kapa penjanai kadai habau Mynsiem bakut hi wanru ban syarai ban yalam yafi I way pi way syadu ka jing kot keren yeng ka jong Jesus Christ bangin yo poi syadu ka jing long ka way jong ka jing ai ngai ngu yo blay ka diga sngi na ka benda ka diga por ka bafala o blay un ker khu yafi ka yo sngo ye ka diga ktien haka kerteng ka jong Jesus Christ ngene duai o blay wo pau jong I bahabneng Ngi aingo ia me ablay nam dani ka por ka bakoda. Ngi aingo na magkaktien ka bashisha ka jongma. Meong ablay wat I way I dak ret inom let no. Klem dala pendep ia ka.
ablay juga trying ada duai da ka ba angu ba me pha yu Mynsiem juga jing shisha uban pen kendo sepang ka pop ka hok ba ka jing bishar de uban yalam ru yangi shadu ka jing shisha baro uban pen kre ya ka balang ablay kanong let kuram bakan ya syam banulong let kuram ablay ka akhir ka sngi haka turoi ka bakado ngini ya syam baru hasahid beneng ablay ban long ru lem baru shadu ki babam jukat hallelujah amen but amen kiba iya kita ublay pila ban telefon yangi kini ki telefon number kiba don hangni ka screen pila ban call ngini duai ngini slot bat fi ban betin lenti fi haka lenti ka bakin Mynsiem bakum ta pinsan haka jingai ka jengutrai ublay un kerkuya fi wei haka kerteng ka jeng Jesus Christ hallelujah amen